ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Mentah kesini nak kalian jungi kinang elam jong kami kalian Service Aviation School Association is kesil district unit ngidon nak mat jungpi ki para mereka SSA ban pentip ban nak kalian jungi kinang elam jong district ngin sayo ban penlong ya ke general meeting jong ka action bejungi hak alphabet February arjar alpsau hang ne apo kasi national deliver hall hak por akan webjim step te hak ni kasngi ngin yo ban perskem ya ginung kitam bet majungi dak kinong elam yo kastor budi pada hak jo kapor ngin yo ban pensai ya ki isu ki jongi ki bangsa bat kum juruk ban pensngeu ya ki mat rekam jongi kum ka action kum bang rakyat lenti hak di kipor ki ladap te lengban kubor ngakot ngawer ya pi kum ki noikai SSA kan thai bat senrang kibran po ka district apo ka es district unit so ba ban ya poi renti ban sim khalang ban ya poi ha kan ka meeting nang ba pinyo ya ki gingsai ki bubun ki ban kalian ni komunikasyon ni don ba pensai hakmat ke jongpi kum mengitip ba ngi ka asyon ngi atre nam ta ka ba kamiat jongpi kum ki noikai kum ta ki kentu ban ngi wari jepi so ba ban pin poi lang ha kan ka meeting khnang ba pinyo sibun ki gingsai ki ba ngi don ban pensai hakmat jongpi kum ka asyon hitang kini jing betip kublai sibun kublai sejarno